Kawai ka nongpang ha civil hospital nongpo kala place nam haduk baka jingtia bat kamadan kala linkin da kasnam bat la keno baka ni kerja de namar ka jing torti jongki nurse ki badan duty ha ka te kapor bat ki bak lempat yaw wat hadien baka nong up kala pentip syaki bunsin kani ka jingja kala ja ha kapor kumbalai duna menstem ha ka baka nong up ka badeiru ka para jong ka te ka nongpang kala yo iya ka jinglengkian ka snam bat marmar kala pentip syaki nurse badan duty ha ka te kapor henry la keno baki nurse kim syam na patiaw nakaliang kanong apang kalaya thuru hadin bakala pentip syaki nurse kamdan kanu ka jingshim khia nakaliang jongki bat kim syam la snga bat ainia penban bakam de ban le khulung habakala don hakajaka sumar syu kala penpau ka jing skolingo bawat ka jai siang thia kim syam la shim khia ban kiliang wat hapdeng ka jingkha jong kasnam halor kani ka jingja ki dukhot ka RBYF ki lahyar sya kani ka jaka sumar bat ki labru baka jingbu ya upai ban aidrem kalong na shiliang jingthia sya kawe kakti ka badan sya kawe pat kaliang ki dukhot ka RBYF nongpo circle hapo ka jingalam u Alberto nong seat kum u president kilalej ban ya kendu sendon ya ka medical superintendent ka civil hospital nongpo ban ujor halor kate ka jingja bat badai ban shim khia mardor ban penlong ke jing tokit bat ban le da ka beting ya ki nurse ki badan duty ha ka te kapor namar ki jing le torti ha ka te ka jaka sumar kam dei shu ka bathamai henry kala juja nakapor syakapor nyo jing tip menen na iwe rang ba iba pentip yangi habai de wa ta i patient iba thia apo ka civil hospital karteng jing i de i jenisim akwa man karna phi ha ka por lang ba jing ja hate hapo civil hospital nongpo ini kena ilawan bantia hospital ha kasngi sajan la dengan bakla dah hak tu por idon iwe nong up in bede ipara jung i ke thia hospital testing senya ha por arbajen lai beje kum go jingi thu jung ti nong am ba ini patient ila blit nakti baki aidrep kae ko bosong ngo kalong baki ai drip nak ti ka mon ka drip pede ka IV pede ka don saka ti ka kediang ta hapor thia de pisung thu ya por thia ka don ka jingki de ka blit ka ti ge nya ka ai drip tang namar ba ka blit ka ti ha jaka ai drip labon bagi kasnam ka bakala khlei to ka por te ini nong up de ila alik ban yakran ila alik ban panjing rap na ki nurses ila alet kesin baningkong undan bawan bayarap hadin la alet yang sai sin rum dan bayarap ila pan jingkerpat na iwe irang ba badan lang apa kepor haka wats ke badan marjan jongki ita rang ba ro ila mut ban yarap ila alet ikran itu inas be ikran torti ban pi kane ga jingja kawan ra yang jing susi apo ka them kanumpo ka jongi khamtam pi haka na kepor bahkan nongpo kibun bagi patient ke bawan hanya po civil hospital ki bagi breu bana nongkendong ki breu bana napo nongpo ru ki breu bana na bun ki sinong ki baya po sine sinong po banwan ban sumar ya ka kanu no jempang mo telemba kan ka jingle torti jong ini i nurses pade ine kena ila complete bun ke ngidon ki evidence ngidon ki video ru habai de bagane ka hawne jingja hadin ngali jengok jengi pada haka sngi bulai haka arbaje ngili ban jengok ini inong pang ni poilap pada kata ka bed sheet ba ithia ita nong pang kim pat replace ya kata ro ngidon ka evidence man proof hi ki pajba ya hadin kata pada ngilai yele kli yaki nurses ki sister ki ba pej atau por ngi ong ba ki sister den chat kidon yam respon magiyo ngis ngulungo adu tata ba kim don weru ben charge ki doktor don weru hadin kata to ngilarai bangin wan biang next day ngilarai wan biang hakas ngi nungkong te mentas ngi ngilawan poi biang hakane kapor bayong ben sim strict action habede ba ka jingja to ngilai da bikram badi cho hadin kata ngili kendu badi doktor bla habede ba ka isu hakane jingja Dei doktor bela apa dei iong ingi ba ilamut menpulong ke meeting ban sim strict action na menta ki sister negi nurses
ki bom sim khia hatu porba don kene jingja tengi scam nya kataka kular ne kataka jing ong jong i doktor bakan urlong bat ngi naka RBF nompo circle ngong ye phim ta si bangi ngin budden ya kano ka hospital ne kano ka institution kino pang bedon hatu ka institution hagano hospital ngin budden bangi ngin pekmi ba ki take care sisa na em nya kinong pang kibon bagi klinik bedon hanen nongpo ngamtip ki klinik ki balong official ni klinik ki basu le marwai simet kidon ke hospital ki ba private ru dengan ngai scam bagane ka jingja ka bajai nei hybrid inom jaya no yonaru ban ngai scam bagine ki official ki bangile ikran bene gine ki in charge ki bangile ikran bene kin sim strict action habai dei bakane ka issue ni nakaliang kanong po circle ni kulara pi pai ba bladon kano jingja kum kane jingja tawan sangi bar ngiru ngin sim strict action habai dei bakane ka issue banang scam banang sakmat kanom jasu kano jingja bakan don ka jing suk jing san bakam nom don su kano ka jing sungsi ngimti pi tangkan ne legend jong itu inersis kala menja kano jingja nam ta itu hybrid ru tengingit bakan nom jasu kano jingja bat kane ka long ka warning ru nam ta gino ke institution ke beli authority ke patient bakimde bakide ban pendu no ya tu jingle jongki bat kide ban sim khia ya ka kam ka bal ai haki pi ka kam jongki nurses kam de ka kam ka basuk nganget ya kata ngatip tambolong ba pide ban stu pide pil ajit hima pi pil alik pule hima pi license south nem sun nem pil alik pule ya kane ka kam ka jongpi de pil ade ban sim khia ba ne ka kam makane ka kam ba pitrai pun ka ba pitrai ma pi kade ka kam ka ba penkot pen khia yu patient handai lada pimla ban sim khia kakta yu patient kakta ya kataka terus ke jongki pi om tang ya kataka jingja katu ka jikaktin ka babi na sentur ke jongpi ru pi di ban antap ba haba pikiran yu patient tengengi scam bananang syakmat kanum ja sukum kane ke jingja bat ni ngino mai lat ru bakan ja kum kane ke jingja ini nama tu baik yang ba yurip te ula la nyong ta iong kan kala hi shitlik off iong syukur hak ta hapo iong de ba la lut ka drip de bala la ayu basnam jadi ya ayu pun kala yang ai dom pun kala yang ai tham de sim hadin de wan ka doktor ka ko om pun kala ko ka de hala bakal kelung ba tak kelung om ka Teka senam alengkin lu sabar. Senam alengkin. Islam kata bahab Islam. Arbaji la bijam Islam. Ndai Tadi tadi. kono bujau nak tadi. Lagi kulit tadi ya segi Nas legum komplain ki. Bawan change ki wan nyat senam. Tadi kono bujau ni. Ada setengah Senam tala yo approve mo. Baik. Hari tu marsin khot art tu khot we rong chaman lagi wan ka tu sesipang bala halal si halayam telawan ka we dapat Asin kot kang duar ka he. asin kok kandor. Kang duar ka mar lewan ka. Kasin men. De kani ka senam. Don bok bakane kena kala yo sendur. Ya katur ki tim. Tekatu ka di evidence te kat ketua lengkin. Dekin torti kum tu te poi sakayap te. Ketu kena am tam long baru surai ringnya karo. Wah, ringnya karo. Dia lek tim tak senam